Kublai senam kemai pi berkai ki perlok perjor biji pi di video nak kepor. Kani ke di kesengi ke paningkong jong news nem kani di video ke paningkong le se jong news nem arjar husan. Ti syaban sedang ngania khmat ni kwa panai kublai sem thamai besuk dokumen pi berok badap jengkermen badap jengkerku. Ya ke ba uni arjar husan unwan ra ya katangin patip tin ringi kermen bahkan de ka kepor bat kaya ba undi rusnem ubala benwan ra ya ki ba phala jem ku jong pi mo ping dua ru kumta bat ngakerman ba yeng kesem ku jong pi ki be betan jo pi kin sat kin kha karat bat kum jo ku jing kerku kraw tam ku jong blei no mo long thau jing yun ai ha ka jem ku jong pi khadang ba pi phila ban nang yai mat ku jing kerku ki ba kraw hang ne sla ba thai kat badang im ti shopping ya chkhmat ngskwa ban ni thu ikani ko wei ba bobon na pedang ki perlok ki jongi ki bala ju one changa lakalong hak ki comment section dan ni lakalong ki one marmet lalong no ki bawani kendu khnang ru khaju kapor ki baju keli katu kani ngamong bun thenri ki don hi katu kani ba keli phang jong kerkom long jo kalong yeng long sem khamtam ha bai day bat kini ki rang khasi kemandong no kapor ka ya ka kum kani don kam hi khniat jing tip jing batai khniat le se phang kata jing long jong kirang khasi jong yang ni apo hang ni kabri ju nyau trap pat ha bai de pak song kha song man ba kum da ter ti ya kani ko wi banga ngalap la kalong lingba jong kini perlok la ni la kalong lingba kita ki be thon ki ba ju ya shem na kapor ba kata kalong ba ke jing song kha ke bampat biang por la ni ke bampat poi perkhat la ni ke ba khampat da plan kani lam pi shabun ki ba lese ki bala banwan ra ya ke jing jing ha ke jing im la kalong ha kaliang ke kam ke jam la kalong ha kaliang kamet ke phat pa kom ter na kaliang ke jonga hi nadu manganang kham khna ngaju bu thong phai ke ni ko wei ba ngandala i bhai ke por ngandala i bhai ke ta jing long samla ke jonga nang tang salej ban song kha tibat ngalabat ya kata kejing ya kata kejing temu ke jonga ka hadu manda poi bani thok song kurem bat menta ngai long don kun don kti ti ki babun par ki perlok ke jongi ki babun par lese ki ba i ba thon ki jonga ki jong phi ru kum ju ki ba poi shakani len ki ba jam shakani ke benta klem pat da don jing mut kham pat da don jing temu than ti ke babun hi ke dei ke ba kuman ong no kumai kren pat ba no ka ba shia bakla ti ba kani jong bakla kala lam shi ba bun bha ki ke le se bun pleng jong phi ki ba la banong ba kan dal abyang hi kapor tem lele hoi la ban song thu ka ta thenre ya ki ba abyang hi kapor kam da don kam ya ki bandai bakla ki ba abyang hi kapor ki da perkhat kom bade bang la de kapor mon yeng briu no bat ki le nyo namar bale ki babun bha kini ki perok jongi ki bala poi benda chong kha khna no ka wanra ya shibun ki jing ha jing em jong ki bat ka ba kham kong san shu ka long ba lani ka ba kham ngosin le sila no ka long ba hai tai por ti jing long khna bedang long samla jong ki la du no shibun ki ya kata ka jing long samla jong ki be ta jing le ben samla jong ki bat ka ba kham kong san shu ka long ba ki du no ya kata ka jing kejing lai lut yani tak freedom but andala yo ki khun ki tipat ki sedang pat ban ya mon bat hata ko por ka babu jing pat ya ki long kemi ki jongi bat ka babun hi pat ki long yeng long sam khasi jongi ni judon ni jing thu ki ya ni jing sngo ba ingin ri hi mangi ka kemi rum lele ni ri hi mangi ki kur jong ki khlung rum lele mat num shong par lele te hol der shuskap kum ta la da phi sngu thu ba kadan ka jing la ban krishan la yeng la sem la ka long ka jing krishan na ka liang ki me ye ki pa ye ban ri te khlung ka biang well and good manong no tin re ki jing ka long ba la da phi ri no mo phi ye ki khon ki ti ki jong phi ka no rem jong ki ni ki khon ki ti ka sinjor pa habo ong sinjor ka bumut namar bali la kim don yu pa ho kuni udon la ka jong ka benta ki kimi ki pa ye ki den ka jong benta bat ki mina bat ki den ka jong benta re la haba don hi u pa ha yeng ka nongrim jong ki khun ka shong sinjor bat kani ka la ban khta ya ka lawai ka jong ki ya ka lek kawan ka jong ki ka kom par khat pardan ka jong ki hakis ngi ki snam ki banwan te banyadana gani ka don kam ya ngi ki babun ki khna samla ban rung shakani ka benta ban rung shakani ka
jing shong kha hakapor brang biang bali nga kran ikan ni hakan ni khlemat kebukum gani ke sngi kadang ni sing ke baning kong dak sha kan tha sngi mestep dak shudep jan khon mulumala bali bhaban kran ikan ni nomor ba kadai jing ya shem ke jonga ba ngashem ba ngandala ayat lenti ngandala yat ya kata ka lenti jong ke jing long samla jong la jong bang lai i kata ka jing ngolong lo i kata ka jing mentoi ke bami ba pisong samla kat halu man dei por kawan ra ya ka jing perkhat perdan bi ka jing sung thu ka ba khamper kemenong no kani ka ngatrai bu na bi jupi pla ju iru ya kini ki video ki banga ngalabu ha ba dei ka jing tho song kurim ka jonga ting lai tho song kurim hu ada ar pho ha por manang dan kumba ar khundai snem ti bat ka jing tumu ka dei bangan kenjo leni kan palat ik lai phusnem nang ta song kha tin re ne ki da bom lakiar ngahaban kampen kloy no khendiat makata kade ya hakapor mengadap art nice nem kali ben song kha no ti bat kani ke jing song kha jong aru kade de jing mut jung perkhat ke ba pro ke bada mut ke bada perkhat ke bada plan har kom ke badai ke supian no kalong mai ke bang plan live post nem hadien kala plan no live post nem haswa ti bat kani kala wan ra ke jing mut jung perkhat ke jing long rang ba ke jing mut jung perkhat ti bat ki babun ba ki ke ki ba wan ra lani ki babun ba ki ke ki ba wan lang bat kani ke jing long rang ba ke jong phi ba phi sim kani keran long rang ba ke bamut nyaru ka kam ying kam sem phya pasung thu wala don ki nong yarap la don ki ban yarap ipin ro i kimi ki pa ni kimi na kimi san ki mama bat ki be ki we ten re ka bakong san ni ka long ba phya pasung thu i ka long ye long sem phya ban la ban kit ya ka yeng ka sem phya ban tip ya ka kamai ka ji phya ban tip ya ki khon ki khti phya ban tip ya ilok ya kiao ya ki para kensi ki hinman kensi bat ki be ki we la da phya shong lang na phya shong lang makana ru nomor ba kata ka de ki jing nong no ka jing ya dei kur ya dei kha ka jong phi bat kani ka long ge ge bakong san ba ha ka jing ya lech shong kha jong i kum ki shin rang khasi bat ka ba kong san shu shu na peng kini ka long ba phi phi la ban ai ya ka lawe ka ba tikna da ba gi khon ki ti jong phi ha ba dei bat kani jing chang la jukran la bun sin theng ngak ban kham kran kham ban jor su ikan ni na ban ki khla samla gi jongi na magi babon bha kham tam kum ha kani gi jing rakhi new year rile gi babon bha ki perlok gi jongi dang gedon kata ka enjoy mood ti kani kadi gi jing kentu jonga ha ba phi ya samla lebih phi ya ha ka hata ka jing long kata ka jing sungo bah samla ga jong phi te ya ha kom ka bade ya perkhat da kham husiar ya song kha song man bar ka ba kong san chu ko long ba haba philet song kha ai kan long ka song kha ka bada pikir ka bada mut ka bada thmu ban de ka ba su yalet yawan shini satai ba ka bala ban ra ban man ka jing senjar om tang ye phi henre ya ita i ba i jong phi kum ju bar kham tam ya ka yeng ka sem ka jong phi kum ju bat kani kala ban wan ra pat la de ba phi pikir kala ban wan ra ya ka long yeng long sem ka basuk basan ba ka bom don jing let's say ya ki jing ya kin don be henre ka bom don pat tingi ka bom don pat ya ka jing babi ni kam don ba ka jing sngo diaw ba baling ali song kha kloi e te kumbangan spini pi ni kini di video ki di bang ring hende kemit ha por ba dangi pen thai bom ha shani pum pam ha ka bo khalar buje te bat ibenta hai tu iti bentai ba khalar buje thik ngadang sudah bentiu dut ban ai dut kulung bat ngaki kan mau ya kata pangale ini video ba kelapoi kita kaya kata kapor ba yang ahi nga suthu ba kita ki klik klak jong ne ko pertai ki mdalong kong san e andi kham kong san hi gede ki khun ki kti ki de ki kadi ki yeng ke sem bat kum ta ter te bat la de ba bangalit song kha khap khna e ko manong no ngan jin dala benut ya kai bala long shamar bangan jin dala kenjak ba bale ke ngat hakum kani kapot bale ba khamdan shabar bania sungu bhalang ber kiwe ti henre kani ke jing jiet ke jonga pat bangan le shong kha kham rangba kartani kham samla khandian kham pro lesi ke jabi jing muju prakhat khandian kaira penga ban sung thu kham jungai ba kham bha tel in simple words la benong no bala da phili shong kha khna ti phindu buhun ki ji sobha kum ki khna samla bala da phila poi shong kha khna da jing bakla da jing bom yetip da jing bom ya mut ya perkhat ya mudur ya kalong sem
ka ba snei ga long ba nda phla yo ki khun ki kiti da phila seng long sem pin sapai babi pat di kita ki por ula lej but ula pun put ba pin sa supoi lej enjoy man da kiwe pat ki ru kam hadin phila don kun kiti ka pala ban ra man ya ka jing ya bam jing bam stu jing bot pat hayeng sem ber kum ta ter ngai bu pin jong pi menjur ya kan ni phila ban drop po comment ke jing sngo jong pi halor kan ni tin re kan ni di jing kerpat ke jonga nomor ba kat ba kiwe ki dang pen bethai bom ha new year hapan hun jurut pi pat moroi habli tiu ban sat kiudut ti kan ni kedi ka jing yu i ki jonga ka ba nga shu i shimet tenre ki babun na peng jong pi ru nga trai pi i ka ta ki mlang salang te nga kwa pi pini kentu bun i ba peng jong pi ki ba subscribe ki ni channel ki ba jupe ni video na support ngandang ye le ki video na support news na ban wan bor khoi tenre nga kwa ban bu thong ye kan ni ya na bata jong kena samla ki jongi hen mencem snem nglabu thong na bata kaway ka jing manong no campaign bu jing alti jonga bakata ka long man ong no to drugs bakata ka de ban kerpat ban kentu ban I mean sim lagi palok jongi khamdam kena samla ki para ki babun bagi kejahan men ro ka jo por ban ngim de ban ngop sung ni jing di bala ban penbat penlong kerni yang ni bala ban penjot ban para ki yang kesem ki lang salang te kata kampat kut ngan nang yat hi kita benta thendri ya kan ni news nam hi uba menta kani ri kata ri jing tmu ba ri jing tu jonga ba kasbanga lej bangin yo ban ya keren ban khana thik ya kata benta bam de ban ya poi ban song kha khana lamar ki babun pha ki jing e bila ban bi hang ni kita ri banga kedo hang ni ki ditang ki jing e ki ba kenjado ki ba kum ka jing yesem kum ki lesi kum kata ka kam ka khi ka jing ya tre bat da kibor da kabor met kan tendre ki babun baru ka balap man kata ka de ka jing mut jing perkhat khamtam dam thai kan thai la de balej ban song kha khna e hoi ka don kata ka pok su ak mo ka balap ban pengat ki khna samla khampat de por ban poi song kha ba kum ta ter te henre lai na kata henre ka de ka met ka phat ka jong pi kan de ka de bun menta la dang ya kren ya ka por ba men swa email jong pi email jonga leni ki me ki jongi ki le chong kha dang kham khna e ka perthai musa ka dang pher ki bri dang sat dang khlan ki dang kya krat empat don problem e ru em ko man chu ong no tenre ya kan ni ka menta ni ka ya ba menta ka la pher palat kerukom lej kerukom wan kerukom bam kerukom di ka kam ka jamru ka babun ka kamdon chu kum balong kum pahu lesi kum haki por ba menchua pi pas tang pas ka 6 ka 7 lawan khot hi ki breu na yeng menta pi pas ska PhD ru bun ki porlok jong gi bahaban song yeng ki snem saban yo kam te bakum kita ki long ki ba sungsi wi pen sungu dia wi ki babun te bat kani ka de ka bangi don kam ban sungu thu don ru ki ba sungu ba em habala ahi ublei te ngide mencupdang be ka bangu but ini ap shakmat ublei sokur khu hapor ba phi lej men chong kham de ublei be lam phi men chong kha ki jing jet ki jong phi hi te la de ba phi la jet hin la de wat ong gen bu de ublei be lam phi ngor ublei lam phi ki jing ben shai ri tang bomban be lam phi jing ben shai tin re haba phi la ngat pat ha jing jinjar ublei wan ban ya dai phi wan ban yarap phi ta kata kom ten wat ai pat bakon pois du stau pun te wat de perkhat rang ba ai ba phi pinya ai ba kata ka jumu perkhat jong phi kita ka jing long samla ka jong phi kan da i kan pro ba shwa phi lej sha ka jing song kha song man mo te nga try kata nga ka bang ka abanong phi kum ha ka ni ka por jong ka ni ka jing long kasi long kerpang jong ni kesngi kabri kasi ng beningkong makwa bana shupi ni khubor bat ngakwa ip ru pi pen ya samlang itu khubor ski babun ki perlok peni de kan ki video ru ka biang hi nomor ba jing song kha hi lewe hi ba phila bakla namba sedang kalawe jong pi ru kan sa selang tila da pidang yu isu ya kum kini ki jat le se ngamong ki jat ni ya kum kini ki rukom banong ban song kha kham kloi kan ba shi bun ada ngirap ban pen kentulam ki dang bun ba ki snong ki jong i babun wat ki snong ki jong a ki babun ba ki snong ki jong i babun ba pi pet ru ha ki snong ki jong pi pidang ken ba dan ki jat bo ong khat prasnem tela temen e chong kha tin re kumau me kumakan ban yang sushi sin ka perthai menta kala hamper kam long shu kumalong mensua te kat nang rangba ka jimu berkhat kan nang rangba kerta kata kan nang long kujing mentoy nam ta jong i babun tem dei pat ke men chok samla
Dah syong samla tan teng ki babun ki wat noi ani bakut kumnu ban yayo samla lang ngamental ayat palat ke kertang la syong samla ti kata ro kadil la kan syong ki tinre la da phi dan hi jing tmu ban syong kha te wat sha ba phi pen wat sha i jing mut khat la jo i jing mut khat ki jong phi bi kin rung sha ta ka mental ni kin lam sha ka mental ha ka por ka badang khna mo te kan mau la phi rung la phi yat ki samla ka jong phi ban practice safe sex ban ka ju ka por ban yat ha kata kalenti ka ban num pen tho briai la de ban pen tho briai ki wei ban num pen bu jing ki wei ya yang kesam ki imlang salang kum jo ma hoi ti ka ju ka poru nakaliang jong ka sarkar jela hang die oh la tir buje nakaliang jong sarkar jelaru kala pen wanra ki program beper ban pen sung thu ki babun ha bai de ban jing syong kha khna bat ke kata ki jing ma jing bat ki let's say ki jing wit hang ni tai ki balak ban wanra ling bang ki jing syong kha khna ting sabu pi ki link ki video beper hapo jo ni video pi pila ban bai ban su thu khampa ha bai de ba kani ma ki don ki doctor ki don ki ba ki riu sempang ki la kren pha lor jong kani te bat kani kala lese ban yala ban pensha ye phi la kalong phi kum ki nong ilam snong la kalong phi kum ki nong yalam lese jong ki sengnam beper phila ban pensu thu ling ban jong ki video la ban pen iru ni la ban pha ru ki bre ki babun bha ha ki snong ki jong phi dong ki jong phi kani rap ban pensha shu ha bai de ba kani ki benta mag jing song kha khna hi kan saw kala ban wan ra ya ka jing ha ki babun ki benta bat ka kham shirke shushu kalong ba kala ban pentelot pentron ya kalawai ke ban sawan te lada phi shimi kan ka kabu phi penle en menta le se kan rap phi shibun ban ya dapat ki babun ki perlok ki da ki babun ba ki mlang salang na kita ki jing shon ki bala ki bakila ban mat ki mlang salang mo so you see happy new year ni ba good free man si shem yang pi ko bat ki video yes lati biji chelu perlok